Ka OnePlus kadang sudah launch ya kini ki art lagi pun tema jongka, bat kita kidai ka OnePlus Nord CE6, bat ka OnePlus Nord CE6 Lite. Karena ka OnePlus Nord CE6 kadai ka successor ne ka bami beteng na ka to ka bamenin snem ka Nord CE5. Kat ba karena ka Nord CE6 Lite pat menin snem ki klaim penmi ya karena ka model. Ki launch tang ka to ka Nord 5 bat ka Nord CE5. Ka Nord CE5 Lite pat ki klaim launch. Man ha ka to ka Nord 4 series pat ka bami man house snem arjar apusau. Te ki launch ya kata ka Nord CE4 Lite ro. Te kata kamun hadin ar snem kila penmi biang ya karena ka Lite model ro. Karena ka Lite model kadai ka bahapo na kini ki Nord series. Lane ka bakam tat na kini ki Nord series. Te ha kana ka video ngan bataya kana ka OnePlus Nord CE6. Ya kana ka Nord CE6 Lite pan saya komen lada don kamban bataya kana ro. Kana te kumbangai thu mene bakalong ka bahapo na kini ki Nord series. Te kumta ki features jong karu ki silong basing. Te na kata ka dawken ha kana ka video ngan bataya da kana ka Nord CE6. Te haswa bangan sedang ngasu kuat ban pen kenma phi ba menta ka don ka summer sale offer badang yaj menta ha ka Flipkart bat ka Amazon. Te kumta ki don ka to kana tiligi pun ki bayo offer ha kana ka summer sale offer. Handre ban penmi da ka video ban batay detail ya kata ka offer tengam senga menta namar ba ngai i ban na ka Flipkart tang kito ki badon da ki credit card jong ka SBI te kila ban yo ya kita ki offer. Kat bah ka Amazon pat tang kito ki badon da ki credit card jong ka HDFC Bank kila ban yo ya kita ki offer. Handre majority na penjongi ki don tang da kita ki debit card ki credit card. Tena kata kadaw kinbun kinomyo ya kita ki offer. Tela dadon nap den jongpi ki badon ya kita ki credit card ki bangala itu mene. Dengan super syang bantak ya kita ki pun ki bayo offer hakan ka video. Te ya ki pun pat ki bayo offer na ka Amazon dengan cu ada ki link jongki hapok ke description jong kana ka video lane haka pin comment. Tela da pi ko ban check ya kita ki pun ki bayo offer. Pila ban sunyon hang to bathok products hang ta pin ya ka list jong kita ki pun ki bayo offer. Bat pila ban klik ne nyon ha kata ka model ba pin poi ya ka Flipkart ban yo ya kita ki offer ba ka ai. Te ya kita pat ki model ki bayo offer na ka Amazon pila ban klik ha kita ki link ki bangan sabuk hapok ke description jong kana ka video lane haka pin comment. Te ya mentang nyepit no ya ki features jong kana ka Nord CE6 tengin sedang syua kumbangi ju sedang ha ka design bat ka build jong ka. Ka design jongka kalong clean but simple. Balada pipit ha kato ka kamera model jongka ka stream kum kato ka iPhone 16 Pro bat ka Pro Max. Kilong square kum tomo ka shape jongki. Bat nang ta lada pipit ha kito ki corner lane kito ki benta basodong jongka ru ki kham long rounded kum balong ki iPhones. Te ha ka build jongka pat ka body jongka ki snada ki polycarbonate lane ki plastik bat ha ka bak jongka ru ki ada ki ju kita ada ki plastik lane ki polycarbonate. Te ha ka thickness ne ka jing ruben jongka ka poi kum ba 0.9 mm. Haka ka size te ka kham ruben khendiat mo te haka weight jongka pat lane ka jingkhia jongka pat ka poi ars pa khat ngiau gram te haka liang ka weight jongka ru ka kham khia khendiat te ka daw ba ka kham ruben bat kham khia khendiat ka de namar ba ki ai daw bateri ba kham he ngan sapoi haka bentau bateri jongka ru sapet hadu bakut jongka ne ka video. Haki sim card ka support dagi dual nano sim card bat haka IP rating pat ka support daga IP68 ka 69 bat ka 69K. Mensyua kana ka OnePlus M hagi ne gi phone mid range jongka kam da bana ban penbiang lane ban ajing eda naga Handre haka ne ka kenti hagi ne gi model thema jongka kila penbiang ya kata kamut kila longki water resistance nang ta haka durability jongka ru kana ka phone kala yo ya kata ka military grade certified da kata ka MIL STD 810H tenang ta ban unlock ya kana ka phone kila ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor. Haki color spot kana ka phone ka don lightly ka banangkom ka fresh blue ka baar ka pitch black ka balai pat ka lunar pearl. Teman-teman ini pek ya ka display jongka. Kajing hek ka display jongka na ka pun kalong 0.9 inci. Bat kila ada kata ka 1.5K flat LTPS AMOLED display. Kata ka 10 bit ke HDR10 plus bat kata ka 100% DCI-P3 ru ka don lan ka support haka na ka display jongka. Nang ta ka refresh rate ki ada ka 6.1 Hz. Bat lai hajar aspa Hz bat kata ka touch sampling rate ki ai. Haka brightness ki ada ka cut flash pat nits ke HBM bat lai hajar rus pat nits bat ka peak brightness jongka. Balada pipit hagi tu ki bezels jongka ru kila kham long green. Te kala yo hadu kumba khandai pulai persen haka tu ka screen to body ratio jongka. Te ban ya dapat ya kana ka display jongka kila ada kata ka crystal guard glass. Te mentapat ni pahau chipset ne processor jongka. Haka na ka phone ki ada Snapdragon 7S Gen 4 bat sa nanometer ki snai u. Labun ki phone menta ki ada ne uju processor. Ngatarai kito ki baju one page regular ya ki video jong kana ka channel te phila ya tip hi ya ka jingklan jong uneu prosesor namar la don kato kana tiligi pun ki bangala batai ki ba aida uneu uju prosesor kum kato ko Infinix Note 60 Pro nang ta kato ko Vivo T5 Pro badang don hi kiwe ru ki bangam la kan mau syu te ya kito pat ki badang temai ha kana ka channel dengan si repeat kendiat uneu prosesor ude balong balance ka performance jong u ude ubah hapok kendiat ya auto Snapdragon 7 Gen 4
kamut umda klain lane umda tlot than ru tekum ta ya ki day to day task un long smooth ba ban operate but what ban lek kai game ru unom tlot than lada day kata ke model ki kham optimize haki lenggi game long kum kana hi kapun namar menta ki singi kana ke OnePlus kelas sedang ban kham optimize lane kham fokus haki lenggi gaming na kata ke daw hakana ke pun kila aru sa uwe utau dedicated chip uta udeu touch reflex chip uta uchip unyarap ban pen smooth susu ya ga touch bat ban penduna ya ga latency ha ga por balek kai game tenang ta ban penduna ya ga hint kana ga pon ru kadon ya ga taga VC cooling system nang ta ha ga antutu score kana ga pon kayok kumba similian AA ka antutu score hagi games kum ka BGMI maximum ka support daga 90 fps bat ladar lek kai slempat kalak ban long stable daga 1000 fps bat kum ha ka Call of Duty Mobile ru ka support daga 90 fps bat hagi wiki games ru kalak ban handle tahagi software pan kana gapun ki ada ga Android 16 bat utau Oxygen OS 16 Arsnem kin aya kata ka OS update lana ga Android update hakador ba kila aya kana gapun te kila de ban ai at least license chen yang ma ka Android update hanre hakane ngamti balai kin ai tang Arsnem kata ka OS update te haga security update te kin ai hadu sausnem te haki AI features ru kana gapun kadon katukane teli kum kata ka AI writers AI transcribe ka AI translate ka AI voice scribe badang don kiwe ru teman tapat ni poh ka rambat ka storage jongka kana gapun kadon artili rambat ki storage variant kabanangkong ki ada ka prajibi ka rambat hispa ro prajibi ka storage kaba arpat ka prajibi ka rambat arspa san punru jibi ka storage kajaram ki lah kana gapun kata daga LPDDR4X bat ka storage pat ki ada ka UFS 3.1 ha kajaram ta kana kala khamrim khandian hanre ha to ka storage ta ki ada ka bakham step teman-teman ini poh ka kamera jongka kana gapun kadon artili kamera jongka nadin kato kabanangkong ka main kamera jongki ki ada ka 1 megapixel bat kala support ru ya kata ka OIS hagi video kala support daga 4K 30 fps kat bah ka to ka kamera ka barpat ka datang ka 4 megapixel kataga depth kamera teh ka front kamera jong kapat ki ada ka live 4 megapixel bad ha ka neru ka support daga 4K 30 fps haki video ka kamera jong ka te kumbang ngaji YouTube man ki por haba ki brand ki kham focus ya ka performance la ne ban lek kai game hagi ne ki phone budget bat ki mid range jong ki phinyi ba kim ju kham pen biang ya ka kamera jong ki teh ha ka neru kumba phi ya ki ne ki features jong ka kamera jong ka ki don cibun ki jing duna jong ka kamdon ya kata ka ultra wide kamera kamdon ya kata ka telephoto kamera tengila ban ong ba kana gapun ka don tang ka to go we ka main kamera jongka namar ka to ka 4 megapixel ka sude tang ka kenja sensor ka ba detect ya ka background ha ka por version ya ki dur portrait ban pen blur ya ka background teman tapat ngini po ha bateri jongka uba kilak kham highlight kana gapun ki ada upra 1000 mAh bateri jongka bat how charger kil ada upra p1 bat kala support ru ya kata ka wire reverse charging daga arpunya watt nang ta how to USB port jongka ru ki ada USB 2.0 teman tapat ngini po haki wiki features jongka kana gapun kadon khatwi teli ki 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6 Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.2 ulak kam rima kendiat uneu version nang ta haki mic ki ada ki artili ki mic house speaker ru ki ada ki artili ki speaker bat la ruban penhek ya ka volume hadu lai 4% bat ka support ru ya kata ka O reality audio nang ta ka NFC ta ki claim ai teman tapat ngi po ha ka main kata ya ka dor jongka ka dor tra jongka na pun ka sedang nadu ka arp kendai hajar kendai spa kendai kata ya ketu ka prajibi ka ram bat sis paru prajibi ka storage hanre lang baki bang offer pan kan yok discount ar hajar na ketu ka dor tra jongka kata kemut kan poi kumba arp prajar lang baki bang offer nang ta ka to ka prajibi ka ram bat aspa san punru jibi ka storage pat ka poi kumba lapu ar hajar kendai spa kendai kata ka de ka dor tra jongka lap lajar mo telang baki bang offer pat kan nerukan hiar hadu ar hajar na ketu ka dor tra jongka kamut kan poi kumba lapu hajar kendai spa kendai lapu hajar lada yepe ya kato dor jongka bat kito ki features jongka kum haki ni gisngi balak ki dor jongki pun lada yo ha kato dor baki a discount tengala bandong kadang biang lada de ba pikam dan kam ya bateri ka display banang ta ka IP rating jongka bat lada videru ki balak kai game teng hanre lada pikam dan kam pat ya ka kamera te kidang don da kiwe ki ba khambin ha kato dor temen ta ngatrai lang ba kana video jengah kala ajing rap yepi ban singa thu ya ki features jong kana pun te lada pisngau ba pi ya jumtana kana channel wat klet ban ai ka like jongpi ka hype jongpi ya share ya comment bat subscribe lada pimpat de ban subscribe tengin ni siam hagawe pat ke video jenga keblai sibun